Hagi snem kat pra lai pusan hadin ke jingwan hiartma jong u pareng ha kari kasi jungi berkawai delaong bakane ka hima nong po jungi kadai ka lentiat ke jongki ban kiu sekiri kasi badde ha kita ki snem long bonne usim jong ka hima kha ando ringkat bat usim jong ka hima nong klau kidon kawai ka jingi bat banyele persya bat hangni uni upareng utip ya ka ka bor ka kidon badde hangni ka ba uni upareng upundu no ya kane ka simship wai shak sirship hanra ya kariti rustor uklem pundu badde hangta ha ka nongpo sirship usadar hi hiar pateng kilengdo hi ki hiar pateng kilongsan mansan hi ki hiar pateng namar ha ka administration ula pundu hanra ya kariti rustor upne kaju kata de ka kejingtip katuk ne kiba ban pensyai ya ke ikar komlong kejing im menta kaba ningkong ga ngidap da ka jing songsi bang hau no slam menta ngimshin lala ban pendep ban penbiang ya ka jing tho ka jingwo ha be de ban pendep ya ka tekaniam gorkom ha ka boshuddo lane batong do shawa klem da purun kampat da kita ki dawai ki dashin handai la shulit kumtu bat la shu shud da ka shakoi ki ong da ka tiar bat hangta ya ka ba kikun samla shendang bat kenthei halor kabam kadi kasyat katiu kabolong tenrai ngiyok ban bam rengkat kajing keduk lang bat kane ka tho bat kawanra ya kajing iwe bat kajing itu parasnong prathau banwanra apat ya kajinglong kawai laong ba ukun kasi khara jong ka it ka hima kha ando kide kibru kibasnat hakarwai ka siaw bat ka culture ka jongki bat ka tem kaput berengkat bat ka kesing ka daha ha baki hiar sekiwa long baki ban punringdur ban punandur ya ka jingat lenti ka jongki ki pun kam da kesing ka daha rengkat bat ka power kenang kumpan ajing hikaya ki kun ki persa bakir kin budin ban le ya kano ban sa jingkan mau kenang bang nginwan ra ya ka jinglong kawai ya ong tu basuk po mo badab er po te long set nane da marda dam ser biang he namar ba ngisu ya telet na la chukem na su dia na mdera bandi abanda biang ong badi tang sendit rai long ba penlong dawai de su ai betang si dawai hakin ba dab er po irap ni to habang hiar syakiwa long ba ngiwan ra amre tang ka suddo amre tang mangitong ni kado rengkat ru ban hikai ya ki khun ki persa ki khun ki hajar jungi kumno binginang berpungkam ya ki jat jingtung ki jat sla ki bron la ka benta karukam ban pentrikam kumju ru ban long kadawai nam ta jong ki khun telara amre kum kane kalat lara hasnong athau ngimdon ka por ban puni lane ban pelong praktikal ya ki khun ki hajar ki jungi de hangni baki yo ban khet de ki ti la jong yo ban hikai ki ba une ude ba khang uberap hakata ka benta ka po une ujat jingtung
uba yade bat kata ka jingpang kumno ban penklan ke immune system te de hangni ka bangiyo ban ajing kai pura ya ki khun ki hajar ke jungi ya ki khun persa jungi ha bangidon ha ka lumpung kum kene ki jat jingi kendo ni pa de u chatang batang sem ba ketung badung ba belum dawai man dawai uni namara apa penghir ne ko ne ba camat ti macat jarap uni radung ha ketang sedik tu unti dan kam sai namar ba mar e chaklega pam ha thai ba longa porinyam te chu thep ta kamni dapat untuk mangta sata ini ki meluk itu saka ketung itu itu mat ini ketang balong dawai abala dap bamca balong dawai balong dhur ba chat ketang ini habam kendit long kum dawai hakapar ba su ikpo apar ba penhir jada te persang bam ni bang ba haki por ki munchua kamde kum gajuk menta blabyang u secret uburi hadu menta ya katu jat jingdi ki yang uduma sarang une duma kamut ki simyu duma bat ki klan bet ha usla bat uta usla ula amde usla sekundur wei bat ki lumi tu kisla ki da sajbha bat ki that bat ki pun kamika da kisem bat kim judi da ki we pat ki jingdi ki balakle bun ki jingkle bat de hangne ba kilong kimiru ha ki puntha banwan ra e ki jing sai ha ba ki tre kita ha ki langkha ki jungki ki pun kam dong ne bat kumjuru ban be yo perjong Oh, selarcan. Buat saya di rumah. Masalah. Dijumakan teh. Makan teh. Kelas mundur. Ya haba pi pendon kam menkul kelanya nu duma je pi wei pi kitiar ke bedon kam ne hang ni ke jing pendon kam ni tang kini ke bedon hang ni kani ke khat slarisan kani pat ke di slak lendur kani pat ke maslam ni cit na yo mata kat ni gani ba sai di sai bam berbor man kasih pi pendon kam man hakat ka bangiriap ngiriang hakat be akan du ani perlok perjo kan kana dauni ni pat ni ki brio ki babunchua ki don la ka rukam ka jungki haba ki ladap pura ka renyeng ka renyot ki ladap pura ka snam karta ka jungki ha ka bakilik ban syong brio ban wat brio hadien ba brio ladap lai pusau snam kum usnrang bat ka kenther kumju hadien ba usnrang ola ban pendap yake lai puar serlei ban trei ban kata deha kum kata kapor une ubrio u ba lade kapor blada biang katerpeng utrwa yelade ya banlong lane butrwa samla yenuino kade hakum kane kapor bat ha katu kapor kamu mencual ong ba omdon ki internet omdon ki whatsapp omdon ki ukulom omdon ka kot sada omdon kanono kabangi hakane ka juk jungi ka ngidon menta hari ha kapor mencual ka basutna ne kalong ba utu samla ula than bha ya kita ki kerwo kabamut kum kaksa waj bat itai kerwo jungu kalong ba ulah than pen internet ba du kata hadin ba than pen internet yaka ulah ot ya ulah pom ya kawe ka ketang kabon siput bat uthap ya kita ki artli kerwo ha kata ka ketang bat hadin ba thap ika artli ketang laong ba u iPad how porok jungu ubo juelit yawan man kasngi bat bau kata ka ketang kabon kata kerwo on pun poi sya kata ka brio on pun poi sya kata ka samla ya ka bau uit
bat ya ka ba u la shon jingmut ha ka donut ke jungu bat kata he ka pni ha ka por ka mun sha kumnu ki pun kam yo kro Jalan mana? Trong perkat kelut nah. Kenapa mai pan koy minta? Oh, cuma ni saja lain minta, mumpanya. Dah, kedok hehe minta. Ya, kau kebiar saya mesti dah. Dah, kedok merdek pada hela. Customer. Dah, lek minta cong perkat, kuslai, macam tu hela. Trong perkat kelut ngana hai. Kuat cong kurim hek makasih. Lah mang asa balawan kurim isa. Lah kena senyum lah hoi, dah kuat cong kurim minta. Ken lai kemai kepang ate la lai pusan sinrep. Lai pesan serling ta bahoi lai yang lai pesan senami semua lai yang. Adehi takapor ka ba mengliwan kurim nume bacong kurim nume. Tang ba lek se jo ba merenang ai me balai sa spin mungku spin wat merenang ai me bathan babo ka kok sir kok sning de. Merjadai ka mai sembalo. Ang basap ingat la biang ngana dong sedang. Namar ngalak nang lut ngang bat wet bapran bat than babo pas punya mukus punya wajib balanang kahi sejin sistem balanang kahi te sengong hai nga ba perkat perdan yang ala biang ka Ade hilok tate ang ba kwa me bacong kurim boro yo la sengong he me kam tate te jatu selok ka tau tau perlok la dihi te jo mar jatu me boro ba kam no mo helo la ba ja ko do ye kam ni te la ba du pra ngut ite jatu me selok aga tu bakanga sme lamang ngawe imut oh le ai nang me ni kurwo sme ke dak te sepedot na te ka kam no ka bahasa lok tate lek ka ma lek ka ma perlok dihi ba jo ba kam tate ngaro to jarap ngote me de do kurwo me de ngabe ke smele pen ai tate nang me sme ha oh le imut te alam nge semau kurwo na te me sme bahi semai nang me se ka hau to de le imut hok me ka selok da phale ai me ngado mo la nang me sme ho ulok atu bakanga hau oh to to Hei, sulut. Oi, Ceplok apa tu? kedok iho. Gani, Te kani cuci berpak hamil on ai nga kok. itu bakan tahu. Ubah khal itu ngama. Oh, Oh. Te kamno ko oh. bahaya orang tu, mon orang tu. Oh, te jom ta ada bahaya mesti. Hei, te. Oh, Itong dok ni. wah, Siap iya tu. kat yang mana tu? Oh. Cuba iba. Wah. Hei, Anu mau hiam eh? ni hei. Oh, Teh. Kawan me dah. awan hei, lok hei. Chong ni kita. Kumna hai. Tiap, gumnar sahalok tu lah ai kan meh lah penpai ka. Mak mat semeh. Teh mak semua mak deh. Yo mon kata ke. Te kat hanga tu lok mede lah baja de igam ni de penci sembah yo mon ke ba. Teh. Adun bok dah lok. Amon kamu hoi. Tu mak ai hoi. Teh. Tu kami he. Te amon hok kedemba hame. Teh. La ejin mut kedemba aslam la ejin mut ka hame ke tu. Dah hai, jai kumlei sembang To, alam ba. to kami lok. Teh adun bok lok. Teh. Bakanga. La jamon bi kum tu la mon bekat setangga bor le cuma lok tateng balai ri le sumar son haka. Teh, tai selamang bahai. Teh. kejing seneng kejing kentu ya ki khun ki hajar bahakum kane ka perthei kejing phalo kejing penthmai naduk ke teknologi kejing penthmai haka perkhat perdang haka sayan bat ka teknologi hari kenmau bakane ka jak bendriu ka jongi ka hima kha ando ka don ya ka jong ka riti ka dustur
Kabate kabakum kabaponra ya ka jinglong kawe. Bat nga kentui ki batongin ya buram ya ka jong kiwe. Hendai ken mau dugong bangin it ya la ka jong. Ngin it ya kita ki jan ginap ki jongi. Ngin it ya ki jingtung ki jingtap ki jongi. Ngin it kar kumbam ki jongi. Bat ngin it ru ya kar kum im ki jongi. Bat ngin buram ru ya ka jong kiwe. Kata kade ka kubor ka ka por. Dong Islam ka it ka hima ka jongi. Islam ki kun ki hajar don hapo ka hima ka ando. Ba pinang yai tendrong lem ya kane ka ju hi ka jingtumu ka takalong ban penek pensa ya kerti dustur kenang banginum jak kerteng nakane ka perthai.